Blay pi baro ki blog prajor ki bape jeng video ngi pejak sobhai pi shakan ka channel but paralok haka bede bat kini ki khubor ki ni singi ki blalet mong yu iba uputin nakapor syakapor ukuran bet tang sepang kanato but haka bede bat kini ka tamaru uputin ulapan pau bakadi ka nato ka bade ka dauba bala pelong yu ban tombor ya ka Ukraine te paralok ke isya kan ni jingmut jo kan ni ka nato but balai ba uputin u isi ya kan ni ka nato te perlok mentakan dengan video ngi sasung tu usai ka jingmut jong kanato balai lasengnya ka menol lasengnya ka bat balai bau putin uisi ya kan kanato te sampai ya do bakut nama pentip haga maningkong ka full form jong kanato ka dai North Atlantic Treaty Organization bat kane kanato ka dai ka kenhon jong ki sipai bat ki noksin syari hapadeng ka North America bat ki wei pat kiri haka dauba Europe bat ya kan NATO lasdang ningkong hadien jo katma ba baar house nam khat khandai spa sa pu khandai da ka jingdon shwa tang khat ar tali kiri kum ka US ka UK ka Belgium Canada Denmark France Iceland Italy Luxembourg Netherlands Norway bat ka ri Portugal bat ka thong ni ka jing thmu ba kongsan jong ka ni ka NATO kalong banyale persya da ka no ka jing pen ibor jong ka Soviet Union lani ka USSR hak tu ki pormen shwa But kawai kamat kabakongsan kabadan hakani ka NATO kalong ka artikel kabasan kabaong balada kanu ka ri kabadi ka dekot jong kani ka NATO ka sya thombot kata kamot de ka NATO hi barok kawai kabala sya thombot but kumta ka NATO hi kanya kun persya lang hakabanya dai ka tu ka ri kabala sya thombot but kumbala ong mene ya kani ka NATO la sengknang banya kun persya ka Soviet Union lani ka USSR namar ka Soviet Union hakitu ki por menchwa kabakan top ki khatsan teli kiri but da ka jingdon lupa kari ka bahe kum kari Russia hakani ka Soviet Union klalong lupa shibun ki jingmentoy kani ka kanhun but khnang bat penya ju bor but kani ka jingklan ka NATO ru kala kalele kat bala benang penya bat penhe ka kanhun chaka da ka bator shikiri ki badan haka is jong kar Europe but kanong yalam ka ba khamat jo kani ka NATO ka dai ka US kat ba ya ka Soviet Union pat ka dai ka Russia bat ka ri Russia bat ka US ki dai ki artli kiri ki baklan bor bha nadu menshwa wat hadu mentaru ladangi pe nadu ka jingreu spa hadu ka sport bat hadu ki ter thamaru kini ki artli kiri ki dan bai kata ka jingya kop lani kata ka competition hapadeng jongki komta ka Russia bonsen haba ka yo i bakane ka NATO ka stang man wan shakiri ki bemarjan bat ka ri jongka kari Russia kam ju sotanat namar ka snothu bakane ka long ka jingma nak menta jongka kumta khnang man te lakam ya kani ka jing penya jong ka NATO ka Russia ru kelawan ra ya kani ka Warsaw Park house number khandai spasan kusan bat kini kita kiri ki bladon hakani ka Warsaw Park kum ka Russia ka Albania ka Poland ka Romania ka Hungary East Germany Slovakia bat ka Bulgaria bat ka rukom trekam jo kani ka Warsaw Park ru ka jan yasriam kum ka NATO hi kata kamot balada ka no kari ka badan hakani ka Warsaw Park ka sya thombor kata kamot baro ki wi pat kiri ki nyarap lang ya ka bat la ai kerteng ya ka da ka Warsaw Park namar ya kani ka treaty lani ya kani ka jingkular hap deng kini kiri last time haka nongba Warsaw jong ka ri Poland pada hadien jong ka jingprano jong ka Soviet Union house na berkandai spak nai puwei kami kawai ka jingkali berka jing haka bai dei berka east jong ka Germany kata bahato ka east jong ka ri Germany kan yaso berka US berka NATO lane baka dei ban yaso berka Russia ling ba ka Warsaw Pact berka US sapo ka jing sinsha jong George H.W. Bush kala terwa ka wei ka jingya kular yo presiden jong ri Russia hakitu ki po da ka baong ba lada kani ka Germany kayo ban penyaso no pat ka NATO kata kamot ka NATO ru dalalay ka numwan torsyo syaki wei pat kiri lat na ka Germany kumta ka Russia ru kala menjor ya kani ka jingya kular jong ka US bat ka NATO kumta kala pendu no ya kani ka Warsaw Pact ru da ka jingkremen ba kani ka NATO kanum tor potsyo Henry kani pat kamsyem laja haka ba ka NATO kad badang yat kisnem kala nang tor bet syakiri ki badan haka East Europe pat kani kalong kumba ka NATO kala shat syukor ya ka Russia bat shushu lada pipet syaki website jong ka NATO pinyu isya ba kani ka NATO ka defensive alliance lani ka kanhon jo ki sipai banyada ya ki riba per Henry kani kamdai pat ka jing shisha bat ka Russia ru kam nget ya kani namar badang house nam ka khandai spa khandai pupra
ka USA ka lej ban her thamai ka ri Iraq ka badi ka kunhun lang jong ka ri Russia ba shu haus na pat khandai spa khandai ru ani ka natu ka lej ban thai bom ha ka Yugoslavia jong ka ri Serbia ha ka ba gi spa ngot ki brio la do e la ka jong ka jingem badu Putin ula penram jor ya kan ka jingle jong ka NATO bat ka US bat Putin usngu thu shai balada aila di kan ka NATO bakan nang tur shu shaki than is ban penyar ka kan hon jaka klempam kan sasdang ban le don bor bat penya hi maka kat bakaman klem ko jing song thu lang jong ki wei pat kiri kumta Putin nakapor shaka por ujuma ham ba kan ka NATO bakam de ban wan tur shaki than is ane shaki than ki ba marjan bat ka ri jong karo henrei kani kana tu pat kam jus ngap ya ka jing maham jo ni Putin hakabakat banang ya cisngi bat kisnap kani kana tu kala nang jan be chakari Russia nomar kibabun kitu kiri kibadai haka Soviet Union mensuaru menta kala join lang haka NATO bat menta kani kana tu kala nang he hakaba kala don hadu lai teli kiri bat kat badang bun kiri ba join haka ni ka seng NATO kata kamun kata ka US berkiter thema jong karo kila nang jan bat ka Russia kayo iya kan ne kum ka jingma nak menta jongka namar kan ne kan NATO ka long ka baklan bor bat dang kini kisnam mentaro kan ne kan NATO ka kwa bantan sa ka ri Ukraine baru presiden jong ni ka ri ru lamut ban join lang ka ni ka NATO hendrai Putin ulam maham tengel aslam ya ka NATO bakam de ban wan ha ka ri Ukraine bat kum juru ya presiden jong ni ka ri ba dai ban let yasno bat kani ka seng NATO bar ka bakam kong san chu baka ri Russia dalilai kam kwa ban dono ya ka ri Ukraine kadai namar ki paru phnyang ki badan ha ka dawlanong krime ka ba marjan bat ka ri Ukraine namar deling ba kini ke jingdan ki balai Arab shibun bahaban penrius pa ya ka ri Russia henrai presiden jong ni ka ripat shim la snabik ni jing maham jong Putin kumta Putin ulahap ban her thama ya ka ri Ukraine khadu ban supen kot ngila ban ong baka ri Ukraine ka baladai ka ri ka balaj luoj hoj ka dan ka hok ban le kat bakamon henrei ban ong ban wanra apa di ka NATO ka balong ka nong ya persya bat ka Soviet Union dan ban wanra ya ka NATO haka border jong ka Russia kalong rukum ka jingma nak menta jong ka namar kalong ka wanra lan penyajan yi nong shun bat ka ri Russia hoj ka ne ka kam jong Putin ru kalong ka bas new henrei umdon lan da kumwei namar banya khun persya ya NATO ru usngu thu bakalong ka ba namar ka don hadu lai teli kiri ha kani ka kanhon kaban salong ka jingma ya ka ri Russia kumta ula shuyada persya na ka jingwan jo ka NATO shwa bakan dan ha ka ri Ukraine but injen nada kani ka NATO ru kamshim la tor sha ka ri Ukraine lese Putin ru unum shim la thombor ya kani ka ri Ukraine but lese kani ka thamaru kanum shim la dan